seputar kelompok kalian ke members jok HPC kelawan hakaba kewan langru lawyer joki nang te nang Delhi bakum ju ru ujung sekretari jong kuru duara Delhi uba bunsin upen pau ya ke jing sokia ukwa langru rengkat bon lawyer joki bangin poi sya ke jing ya sotu hakaba kanung don kanung ke jing ngomong yang tai dia menta kasngi kade ke meeting ke mesyong di discuss biang ya kene kedenta bat ke bang asotunat kalong ngayu i bana kaliang joka joki members joka HPC ru i kumbakilanan syai kinang sotu ya ka jingmut ke jongi na gomen namar ngi na ke gomen ni batai syai kedak ba ngi don kam ya ke relocation ndai bangin be ndai bangin lek ben yaki kide ki para baya songlang ame merla ki bela contribute bela tresh tong nu nang menta ke jela jongi bakan kiu sakmat ban kiu saprang kam tame akat ki por kam nginang ong don tang ka service ka service latrin ka ba 4 don gini ki septic tank gini kitai de maki ki ba pun pui ki ba suba na dong sedong ha ka to por ngopi ngi taman pet yaki tenteng ni tim ni sme to te nak dau wat e ka service joki ni hak la kom nunggu ban nyau por ka e ka baki kila le ka e ka baki la contribute na ka ta ka jela jon brobe pin ong na po pin ong hasor juai na hasor turane hasor shilong ka don ke jinsha ha ka ba hati to ki post nem la le no don batre ban ye kren sapang ka ni ka jai issue to te menta ka sngi ngong e pi ha ka jing ye kren nga so thu ba ki ru ki sai ni ru ni ai ya ki pet ka ni ka jing thu jongi kum ne begin la kum ne ni kwa ban ra ya pia ka jaka ka ba biang ka ba lok save ka jaka ka ba kam ka jing kot ka jing ya na dong sudong ka ban bit ban biang ha ka ba ki kon di ti jo pila sai ke siru ki dio ya ka jaka puli ka ba biang ki dio ka jaka sa ka ba biang ban ka ba bit ka ba te ka wei ka ba ngasudrat long ba na ka lem jo kiru kila nang suatu susu ya ka diga blueprint ka bangi ai ka bangi la pensai kmat joki ka bangi la ai ru presentation bat ka ba khadu ha ka jing ren kalong ki pat por ini satang ka last meeting ka bangi dulu bat ka ta kalong ni la fix ka dit ha ka first week jong pada Jun ka mon hap ka neutri ang sa tentatively nglabu neutri ku Jun bangin pelong ya ka diga jing kendu bat ngang next cap na kalian juk yiru ki ong ba kani kalong ka meeting ka ba khadu ha ka bangin ya simlang ya karai bat kata karai kan long nak kamta ke jingbit jingbiang joki bat nak kamta ke jingbit jingbiang jong ki pa ka jalan negla jongi baru